Shah kawang maw ka DJ ba pawnam ka Meghalaya, ka DJ Jelly, haduh ban da mynsaw ha ka khlieh jong ka ki kawang da u maw, haduh ban da mynsaw ka DJ Jelly ha Thadmuthlong Phramer. Kane ka pynjah burom ïa ka shnong jong kito kiba pynlong ïa kane DJ program ha katu ka sngi. Kano ka jinglehrain haba i ïa kane ka jinglong ki Khasi ki Pnar Jaintia jong ngi, ngi ki Khasi em paralok. Na kata ka daw ngim poi phang shano shano ruh. Lada don uwei u para jong ngi lane ka para jong ngi kaba ïaid shakhmat, kaba don ka sap ban pyni sha ka pyrthei, bad ki nongshun ruh ki sdang ban bud dien ïa ka, ki sdang ban buh ka mynsiem jong ki kumno ngin pynflop ïa ka lane ïa u. Kane ym dei kaba dei paralok. Ngi ki Khasi na kata ka daw ngim poi shano shano ruh. Dap tang sa duh ki bisni, ki lorni. Kawei ka kyntien nga kwah ban ïathuh ïa phi paralok, ngi Khasi em, ki beit phareng, ki beit Negro palat na kata ka daw. Lada wan tem DJ da u phareng lane u Negro shapoh ka jylla Meghalaya jong ngi, te phin ïohi kumno ki sngewtynnat ïa u. Bad lada wan da ki para jait jong ngi, ki para doh para snam jong ngi, ki Khasi Jaintia jong ngi, te peit kumne keiñ ka condition, ki kawang da u maw haduh ban da mynsaw.